U Myntri ka tnat pynroi sor, Bah Sniawbhalang Dhar, ha ka janmiet jong ka 16 tarik u Lber, u la ïathuh ba ka jingpynkynriah ïa ki briew ba shong ba sah ha them motor kin ap shuwa ïa ka jubab halor ka blueprints kaba ka sorkar ka la dep phah sha ki ha shuwa ka 10 tarik u Ïaïong. Hadien ba la ïoh ïa ka jubab na ka liang ka sorkar kan sa leh ïa kaba donkam. Ka first phase ngin pynbeit sha kane ka jingkynriah ïa ki. Nangta kum government ngin discuss what are the best thing we will do that only. Ngim ïoh ka jaka ban long vacant. We have to come with a good project there. Mut la thikna. Ka jingmut dei kumta. Ka jingmut dei kumta. Ka dang mynta ka jingmut illegal settlers. Ïa ki illegal settlers ngim kheiñ shuh. Ngin ïakren shuwa kat kiba dei ki 342 families. We will go ahead with that. Ïa ki illegals will just get it from them and everything is okay. Kaba shai ka long ba ïa ki illegal te phi la illegal te. Ïa ki illegal kumno ngi kren illegal. Ngi kren ba ngi kren shuh. Simple as that. Ka long kumne. Namar katu ngam kynmaw ka exact date before election, la don meeting bad ki shuh hi. La ai la pynkhraw ka blueprint ban where to shift them. Te ngi la ai ka blueprint sha ki sha tu committee ruh. Tang tu por election. Te imat ha por election te ngi ïa bun kam hi baroh, la don sha ki jaka la jong. Te ki la pan por imat kumba lai bnai baroh, la kut ba la ong ba solve ba kat ba la. Te mynnin nga la shong meeting ha, at the level of the, my level, ha, with the urban department. Te ngi la pan por sha lai bnai. Te ngi la rai mynnin sha lai bnai ka la slem palat. Te ngi la thoh ka shithi mynnin sha ki ba kin reply noh ïa ngi shuwa ka 10 tarik u April. Nangta ba ngin sa tei ka call. Ngin ap sha ka reply shuwa ka 10 tarik u April. Nangta kaei ka reply mynnin sa khot ba sha if necessary. Till 10 of April to give reply to us. Only then the chairman of the high level committee will call a meeting, will decide.